ublay yapi boro naga gospel kat kum Yohanes kalanong balay the khod lai phu so ngi pulay kini gi kintin uta yaw ba ublay la pha ukren ya kaktin ublay namar ublay la ai pura hau yalau mansim te ko himen ko para bayit katba ngidang pan kre na bada ganega sing buram Pentecost tongin ya sutu shai ganega kaktin jung ublay bangi yosngo mentana ka gospel kat kum Yohanes ongomne ukren ya kaktin jung ublay namar ublay ula ayau pura yalau mansim te habang ni dap da kaktin jung ublay ngin sa dap ru da mansim jung ublay habang ila dap da bor jung mansim jung ublay ngin sa dap ru da ngin stang ru ban sutu ya kaktin jung ublay te ban sutu kham shai gane ngin phai shak shiti jong Paulus au Timotheus 2 Timothy 3:16 shiti ba ar jong Paulus au Timotheus kalanang balai the khat drip ke jing tho baro kalong kabala persat mansim da ublay ban kalong kabamantoy ban hikai ban sneng ban kraw ban panbet pan bha bat ban pansan ha ka hok ka sot bat ban panbet pan biang yaw bridge ublay na banta ka kam babha baro te snap hangning i biang ka jingya jan jingya de bat kaktin jung ublay bat ka bor jung mansim bakwe te jing tho baro ki long ki bala persat mansim da ublay te na kene ka daw abangi pulay kaktin jung ublay kan saja ini ngin sutu ka bor jung mansim jung ublay bat mansim jung ublay yarap ingiru ban sutu ya kaktin jung ublay bat hangne ngi sutu ngi de ba phi pulay biang phi sa sutu biang ka kumna kaktin jung ublay ka trikam ha ka jingin jungi bat khamtam lele ban pantwet ya ubri jung ublay na banta ki kam babahawaro te bunsin mangi ngi perkhat ki ba ngi le ki long baba tharai sa ve arlo lain utru gen sa o ka biang phile ba ka kam biang kumna ngin tip lada ki kam jungi ki long ki baba ya phasha kaktin jung ublay but mansin jung ublay kan sa panshay ngi sa pangane te ban pansisha shushi gane nga ko ban phasha ki kam jungi apostol kalanang ba shipo the khot sao pho sao shipo sao pho sao ki kam jungi apostol kat pau Petrus udang kren umansim ba khud ula 1 year halor kito baro ki basngap ya kubor Petrus udang kren ndai ukren shapang kino ki subject ukren ya kakti jung ublay tama mau la ya jisu markmat jisu bala mepan jisu bala hikaya o bat menta o hikaya ki ya kakti jung ublay ban kat bau dang kren aja yu umansim ba khod la 1 year halor kito baro kiba shong hang to kiba don hang to to kiba pet hang ta kito kiba sngak te ko himen para bayit ka jing thumo jong kini ki jimpan kre jongi ru kini ki singi de tangane ba ngin suntu ya kane ki jing shisha te kum ka yinga sa ba phi duai lang wat klet ban pule ya kaktin jong ublay kito ki bala nga ko banong biang sumashim ka sam shis pa khat khandai pule lot nabad pensai hang tairu jingkai shafang kaktin jung ublay tamata ka singing inside duai karpang na banda bor kito ki bala susi na ka daw jung ki jing kladno jung ki bayi jung ki kim simlala ru bandon hajan bat kiwe ki bapang na ying ka sam jungi in karmo yikiru but in sa duai na banda jungi no mansim bakhud longru nong pentingin un sa pentingin yingi but in IT ya kini ki mansim akti bos mun jung ublay baru ublay baran bor bro pa baru khud baru mansim bakhud en kar ko fi